ya rab ya nga haki jing pen shoy nga don kam ya un ya rabban ba jing ke jong nga dei ban ya thu puji suba baru jing slow si on shem shisha nga dei ban ya thu unong pen namar brabor ino yanga klema ungam la le ru banyarab hi te bhashisha gade banyatho hala uken rai ngam la ban ba la jinken marway gade banyatho puji sujong na tang ma ulaban ya rab ya nga